Blay pi baru kini gilong ki kubor bam ta kasngi. Kayo do kabla julong kapadeng jong kayo kahat ba kajing penpoi man na ki nongrep ha ki por mensha menta kalapau ba kala keladur kat ba kajing wan jong ki pat ba da kajing ya yo jong ya dhan kala hiar. Habaulat pathai kubor ulale jurip she yo do la syam babun na ki pat ba kim julet shu sha kayo khamtam ha kasngi yo delang namar babun kishnong menta kila don la ki jong ki yo shnong ba ki dukan ki ba pinbiang ya ki mar ki mata. Na lor kata ki company pin mi maru kilala ban pin poibet ye ki mar hadu ki ying kisem jong ki pat ba. Ha kaliam ki nong rep karukam di maru kala kala bun ki mahajan ba ki nong khai ki let bet sha ki jakarep ban thiet man na ki nong rem da kablet shaw do ki trok ne pick ka ba pelat ye ki na ka jinglut baiket bat ki wei bat ki jinglut. Kargum ka jing thu jong katu kat ne ki nong rem ka jing di mar ha yo do bat ha kiyo delang kalalong kaba namar ki haban mat igi jinglut bapher kum kabai musur kabai kit mar bat kajing ot kilo ha kapor di mar. Kilo ongru ba kajing rem jung kabai kali kalong kawai na ki daw ba kaba pinkhya yaki kamtam lada omdon nong thit mar namar ki marep ki badang sa bunsin ki haban bread no. Kinong rep kilapan pauru bakatu kat ne kinong khai he ki jupin hiar dori ki marrem kabakta ya kajing yo nong jongki ha kaju kapor ki nong di kutia bar ki ma ha janrut ki baju shimmar na ki nong rep kila ong baki ma jing na mar kimla ban yakun ha kador bar ki nong khai he. Ha kasngi balang kabadai kasngi yo delang ha yo do la yo I ba kajing di jing thiet kala long kabaduna na mar kajing bun palat ki marrem na Khasi Hills kabalapin hiar ya kador kamur. Kargum kador balayo alum na kayo so men ken jor ar phautingka hadu san phautingka shikilo motor lai phautingka hadu nru phautingka shikilo henry menta kala hiar shashi phautingka shikilo kajor sa phautingka shikilo broccoli san phautingka shikilo kubi ar phautingka hadu lai phautingka shikilo so lakum ar phautingka hadu lai phautingka shikilo. Habatuat jengmut na katu kat ni ki nong di bat nong shong yo ki ba klemon ban pen pau kerteng ki lethu ba ka hima melim ka shimbai musur ar phautingka shiberni mar bat ki nong rep ru ki hapsiu ar phautingka man kasngi banrung bat shong di hayo. Na lor kata ka don ru ka bai pen khoj ka bang lai phautingka ki nong rep ki ba shong di khur kat ba ya kinong di dukan bat mahajon kalong san phautingka wala kata ki pat ba kila penpau ba ka jinglong jingman hayo du menta kala kham khoj bat ba kham tam ha ki lintiyat ki jaka let bar bat ka khoj ka suba ling ba ki jing pen bha bla le da ka sarkar chilla. Kasih. Makasih. Mada karpet barang. Oh, kecor ano? Kecor ano? Kita mau berlaku umning ta tiup umar kuno umar. Pak ba usul kuno. Motor ano nih bisi kilo? Motor ano? Ha. Kapos kilo. Kasina na siya dakar. Kasi buah apa ini no nih? Namulim. He one CEO pia isimbay yoat kan apa? Yoat kilo nih. Saya ni kerja na ikan na ying da syong kecingnya keren kan. Makanya nong dia ni. Dari mar ha tegi aku na. Dari mar dong ha te. Ben yo. Oh kan no. Kan no. Arfosi yo. Ini rekomendasi na ying shimbe. Hai. Ayo.